Adapta ide snow kumen ba kraw hagane ka step jong ne sni haga ba yoban ya penbek ban yoban wan jungo pat ya pi ki prabangai ka hagane ka balang hangi hamalun de kalong ka cingkemen ka ba kraw ya ka mensim ba dono tunga ban yoi pi ki prabangai kini ki long pa ki long kmi ban dapet ke jingken kila kambuan ki kena ki berajan samla bat badan kena rit te dap daga jikmen ban yoi habon ki kena bar habon ki kena ki ban samla kadang ki jingkermen ni kalau wei jong balang la dahan wong nuru alapet paha kileng ki jika ka bangalai ki bon ki kena haji balang kini kalong gadak jong gajing roy jong kalong beriuman beriu bat kamtam gi kuai bagi jing roy ke bakin jam sim kan don haji bangai paro hari ni step mentang aku apnai ke wei ke hikai bat ngadon kendiat teli gini ki kopi ki ba nadu snem ar hajar kan riu kadang gawai ka jitho ka bangla aji kai haki parab ngai te haga ni por mata ngakwa ba indio ban yakan halor ka ni ka ji kai ka bangla bu de ka jitho te kan long ka jing yarap ya pi ki parab ngai ki badan ni wala ka don khendiat kopi ngam tip kan dap lut nai dem ya baro ki kenaru badu simba ayu pensang ai sebagai ini kena berkame sedang di ban betul. Aju ternak dah benai kijing hikai lembah kijing to happy pat. Ta kibam kot ketuka kot ya pilang armut marjan di kibam kot sengap dengan skormo di aswab ngin puli kene ka jing to ka ba ngalai ka kerteng jongka to pinlong karukom haga jide bat ki prabnge haga walang banlong karukom ya ki prabnge haga walang kamomot banlong karukom detang ki prabnge be banlong karukom haga snong katharu banlong karukom nagam tabaro bat penchong rim ya kanika ajikai daging pulin ka city pol saki Filipi kelenong kaba nangkong ke dekat kaba arpinyo ton puli ke dega lenong yang dega dekat ke city jong apostol pol saki nong Filipi kelenong kaba nangkong ke dekat kaba arpinyo kaba anggumne tang bakarukom ka jing jong pi I can your day but the gospel of Christ. But langa one but your EP lene habangam don nan your snow sapang ka jilong jompi ba piang kem ha ka way ka sim da ka jepen da ka way ka jimut na kumta ka jingat yang gospel kani ka long ka bantay jong jikai singap hawat jam mo ai ta ai ni yam na sebab hadu benda ensa rumah poi wat yam wat jam aja sen ngapa wat jam wat jam ni kena kini para kena jumpi nong ipi gum do pi mau wat jam tongin pule kini ka jing thok ka bangala ai kala kham jrong hi telatang im lapan penkut ya ka du kut ru
kebentar ke besar pila ban pulih pat nak kita onda pila don ying ini jing thọ pin rabe ya ying don pi to pin long garu kom ha ga jige berki para bengai ha ka balang ban long garu kom ya ki wei dalaga jong ka jing im ka ba iman ka sni ka long ka kerdan ka ba kli tam kat ban long rukom yaki wei la ka de ka bor ka bala penkup na jrong nau hi ka bor ka bala ai dau blei hau breu ban long rukom yaki wei bat ya kata ka jing long rukom la dau blei penkup ya ka bor ka long ka ba dala dehi ba phin la ban long rukom yaki wei kalong slim ya kasap ka ba pau hau breu ka jinglong ka bala long rukom yaki wei ka pen ya ka khmat ki breu bakin pet bat itnat bat khmi hun bat kwaru ban pertubut haba ka long rukom ka ba idei baro ka jinglong ka ban long rukom yaki wei ka day ban long ka bia day bat ka gospel ukris la pensyong nong rim ya gane ka phang ban ye kren halor ka city waftal Paul so shaki Filipi iwe arpunyo ya ka bangi lapule menta tang bakarukom ka jing im jongpi ai kan ye day bat ka gospel ukris balanga wan bat go ie pila ni habangam don ngan yos ngau sepang jongpi kani kalong ka jing kwa apostol Paul yaki prabengai wong la danga wan la ne la danga suyas ngau haba pila long kurukom kapan kemen ni ka don dunga mapigi prabengai la da pila don ya kata ka jinglong jing im ka balong rukom igwei kapan kemen yangi ki sakri ki jong trai kapan kemen ni gilong kemilong kpa jong ka balang la da yos ngau mapigi kon jong ka balang long rukom na kam tagi we ban long rukom yaki we la ban go ide la ki jong ki khmat ne la ban yos ngau da la ki jong ki skor la ne ka bala ban pule de ki jing tho habala tho ya kita ki jing long jing em ka balong nuksa yaki we min ye pet ka to kan ne ki mat kumno ban long rukom ya ki para bengai ha ka balang kini gilong ki mat ki banga kwa ban kedeu kumno ban long nuksa ban long rukom ha ka balang ka benengkong ban long ki balakla ka bamut bat IT how try kata ka de ka we ne ki rukom ka bengi don kam ban im ha pedeng ki para bengai ha pedeng ka balang bat ha ka senong ka tharu ban long ke bala kela ke bamut bat IT try ke para bengai ke bala long rukom na pedeng ke para bengai ke de ban rung ban yai lengba ka jingkela ke bamut ke basisha ke bala don ha ka balang ke jong play ha ka beri bat ha ke bapau ke long ke bala penkentang hau Kris Jesu Apostol Paul habau tho city saki para bengai ha Korin ha ka city ke benengkong Korin wei ke bamut kalenong ke benengkong ke tekor ke baar wangkum ni sya ka balang ka bah Korin ha kita ke bala penkentang hau Kris Jesu ya ke bala khot ban long ki reukot lembar kita baro ki bakat kerpat ya ka kerteng Jesu Kris ubau trai jongi hagi ceka baro jong kiru bat ujong ngide kane galong garukom tho city apostol Paul ya ki para bengai ki badon ha ka balang ha Korin
utho address yaki dak banong ha ka balang ble korin ya ke balapan kentang hau kris ke balapan kentang hau kris ka bomot ke de breu ke balakla ka bomot ke balap diang sisa yo tra Jesu da ka jingkla ka bomot ke la ban long rukam yaki we kum ka kante Samaria Haden bagala nget bat diang yo try Jesu ki briu haga snong badon ki badon haga ta snong ki la nget yo try da ga jing em ga pau haki we ki yo i yaka ta ga jing yo i haka gospel jong yoni saulo no ga kor ka balai po kondai ga bong te shi bon ki nong Samaria Nagataga snong kila nget hau namar ka jinglong namar ka jingong jingpla jong kataga briu kabala long scam kabala ong scam wala ya tu hanga ya ki baro kat ki bangalale kani kalong ka rukom kapakani ka kente Samaria kala long rukom hadin bakala kala ka bumot ki briu kila yos ngau ya ka ya ke jing pla pada ke jing ong jongka bang ale syam yo Jesu long ba pla utip lut eke baro ha ka jing em jonga pada ke jing le jonga kata ka jing pla jongka kala long tanuksa ka baki we ki yo i yang kata ka jing em ka ba Jesu Christ ulat rumah ka dono jongka ka ba kum gani ka jing em ka ba la sisa ban long rukom ha ka jiede barki parab ne ha ka balang ka benta ka baar ban bot yo try ha ka jing pen baptis kani ha pedeng tong piki parab ngai la dan sibon hang ne ke belade ban pendep ke jing pen baptis la se dang dan pedeng tong pi ki bampat pendep ru ki ne belas dang ban he ban san ka jing pen baptis ka de ka hok jong way pa way ubala ngai baru balap diang yau Jesu Christ. U Jesu haden baulami pat habaulami pau hakis senran bat haba ula pa senran du ban le yalam ya ke gospel keleng ke pertai ul ong haki gospel Matius kan riu ke nang ke dekat ke bakasan hado ke bakan riu ke ong ni u Jesu ula ong haki to let sika pertai baro bato ya lap ya ka gospel haki breu baro deu tau bangai ban yo pen baptis on penim re yau tau bangai on penrem kani galong ka tenrai ba jong ka jingai Kristen ha ubreu klem ka jing kala ka bamut bat klem ka jing bot yo Jesu ha ka jing pen baptis hon nam yo ya ka jimpenim katkum ki ktin bo Jesu la kren utau benget ka bamut bala kala ka bamut bod ba yo pen baptis on pen im yu nre yo tau benget on pen rem dan sibon ki priu ki belas ting ya ka ni da ka ba kim nyau kor ya kata ka jimpen baptis ka ba ye day bat ka mon ga jong play ka jinget bat ka jing pediang yo Jesu Christ on pen sisa da ka bobot yo try ha ka jing pen baptis bat on la ban kren kentui ki way bat ban longer kom ha pedeng ki para bengai baro u apostol Paul haden baula kelak bamut bat pediang yo try Jesu ula sa pen baptis klam da pen slam su haka kam ki apostol kendai gele nong ka dekot ka pra ka ba ong kumne te kumne ru la hap no na ki khmat jo kum ki sarau bat la yo pepat te la yen jot bat la pen baptis yo usol la nong ka rukam ya ki para bengai bat ya ka putei bar ko wai kane galom ka jinjia habau bleu kta yu sol halenti Damaskus on da habol klon kram hasurok haglenti ke bau yai loong ba latap ya ka khmat u da gisarau
Ya kan ga sareu ga batap iki khmat jong sol mla ban bataya ka hadu kanu bala suong la tap iki khmat du da sareu da ki sareu teka kala long ka jikta ga ba phla shikate ya kale martin ka jing teng shan jong ga jing shai jong blai na jrong hakikmat jong u kala pelong yu kum ban yo i bermud berget nakata ka daw ki la ban long tangkum ki sareu nre anda ha baula pet pat ki khmat laong la yeng jot klem la ong ya ki shakri ki jong trai ban pen baptis yu bot la shem ya kata ki baptis kane galong ka ba pedi ka we ka dak no breu ka no breu ke bala shem ya ke jing kalang mamut dan kam ban sya pen baptis kebentar ka balai ban shim apan ya shim benta ha ke jing kawai trai ha ke jing sai ke jatro nangai apa yang kepiang ni la dan sibon ke bala le ya ke kebentar ki kam kentang ba kongo ban pendep ban le ya ki long ka peniang ka kulpi ki bangai ban pensisa bagi long ki khon ublai bat kini ki kelalong ka bor ka ban ken jat jisa ye ki wai ban yo i bat ken pen sngau leran ye ki to ki bam sham la kongo ban le ye ki ben kong korin khat wai gelen nong ka khat ka ban khat ben kong gelen nong ka khat ka ba khat wai ka ba ong kum ni namar kanu sendro ba pia bam yau ne ku ba pia di ye ka kuri pi pen pau ye ki jiap dong try tat on dan one kene galong ka kam ga bagentang ka jing khawai try ka ba lai tu ong yu ye ka sacrament kene galong ka bantai jong ki bangek ke bala kelar gomut ke bala pediang yau jisu bagi dei ban simenta ha ka jing khawai try haba pi le ya kane pi pen pau baki wakin yo i bat kata kala longger kam pedeng ki para bengai jisu man baula ai ga ji kai yala ki sunran bat baula yo i bat baula pen i gru kam ban long ru kam ye ki bengai ha ka basai ye ki slajat gospel yo ni skhat lai le no ka khot ka bakhat san namar ngala ai gru kam happy bapiru pinyo le kom bangala le mga happy kane galong kawai ne gini kai kabalong rukom ye ke bangai bat kalong kabenta kabade ban le ya ka dan sibon giniam kristan ki bam samla buram ya kade gini kai yo jisu ya ki slajat jongki kumbau trai la le kumtau jisu kwa baki wairu kin le kumta na kam taki wai jisu la hikai sendran ban sai ki kitat nuki bad la ong ba kumbang le manga yepi piru pinle parlok hi u jisu som la sha ikinong bodjong u bakin kier na kane la da u jisu sha banom le ya kanete nadu ka to ka por un jendala pdiang ya ka ek ba petras ulang menom yo sa kitat jonga lanuru kane galong gajing ngau thu jong Petrus marway hadin bau jisu la ang yu ban ni sai kijat perlok hi bat bau jisu sai ki kijat jong u Petrus wang lanuru menom yo sai ki kijat chunga kane galong gadak kaba umpat ngau thu u persya ya kane pat hadu menta ki don ki briu ki pa persya ki pa nget ya kane nre onda bagi la sngau tu ki simenta ya kane u jisu ula sneng da ka pateng yo Petrus da ka bom ladangan nom yo sat yeme men nom yo benta setia lembana u jisu la ayu ka kentin ka ba namar ula ong lanu menom yo sa ki kijat chunga nakita ki ten ba Petrus ukren u jisu la ai de ka ba panom lada ngam yo sa ki kijat chome
men nom dan benta setia lem patnga kani kalong ka jing hikai balada ngim kloi ban le kani ka bang Jesu la hikai ngin nom dan benta setia lem padu khalai gel no ka kat ba pra man ba ngampat le yakini ki artli ki benta kadon ka jing kta habayo I ki wei ki para pengai ki ba pendep namar kani ka pen pausai ba kade ka hok ka bangi de ban le ka balong gur kom ka ba de ban long ha ka balang ban bot sisa ya ka jing kai jong Jesu Kristus kani ka ongkum ka jing phala man ba ngampat ngau thu kei kani ya baro kini ki benta ki ba ki pram ngi ki la le nre da balio I ya ka ba ki le po ka balang kala long gur kom bat leng bakata long kum bakine ki parab ngai ki la nget ban le ek bo Jesu long kum ta ngaru ngala